Ki kenuhan Sengbhalang ki bagentu bagi HNYF, HYC, FKGGP, HANM, UHM, CRYF ki badan hapok ke Synjuk ki Sengbhalang ke Tan Sohra aka arpau terik menailar arajar arpusan kilawan meni kendo yu executive member beri kemi ke tenat labor ba Winston Tony Lyngba ban kentu nak council bagi deban penting kena bagi beri ke nabar ke jylla ke bawan belah ke jaka ke bahab apa pot usam jaga council ki dei ban yo ya ke labor clearance certificate. Habakiran ikilat patah kubor ubak banjob kongwer vice chairman ke Synjuk ulong baga jingwan bani kendo yu executive member kelong ban kentu ya ke district council bagan syimkia ban pentikna bagi beliau ke banawan nabar ke jylla ki bawan tray hagi jaka bahab apa pulsam jangka council ki diban yo shwai ke certificate na ke district council namar ke district council ke juai ki labor clearance certificate ki beliau ke banabar ke jylla daga pentikna bagi banabar dia bandon ki kod don kam gum ke epic Aadhaar ke police verification ke pan card bat ki kod snong bat kani ka dei ke badan kam tam bakin don ulong ru bakum bagalong menta ki babuan ni kinong tray ke banabar ke jylla ki wan ban tray ki jaka bahap apa ka KHDC tang Lyngba ke work permit ke bayo na ke Sorkar jylla bat kani ke work permit ke dei ke basuk taman yo namar bagi yo apply online ka baki beriu ki banabar ki badai na kanu ke jaka ru kila ban apply bat yo ke basuk dalam dapat dikena bagi di hok na ayam negeri India bat kani kalong kumba ke Sorkar ke Plie Jingkhang ki beri ke banabar ban rungmon ke jylla halor ke jing ujor ke rukom ai labor clearance certificate ke KHDC uba Winston Tony Lyngba ulong baka council ke da bishar bahaswa ki kot kisla jong ki beri ke banabar ke jylla haswa ban ai ke labor clearance certificate. Habakiran ni kelat patai kubor uba Winston Tony Lyngba ulong bagarai ben pentre kami ke labor clearance certificate na do uba titos starwell khan ha kapor budang long CM ha ka bai kani la pentre kam mentela kami kinong trei ke bawa nabar ke jylla kam tam ki contractor ane ki work order ki ba ki brek nabar ke jylla ki yo kam ha ki jaka bahab hapo ke council akajing lek jungi ban kendra ya ki jaka katukat ni ki jaka hagi thai Sohra bat haba ngilaya leti bat ngilasyam bat hadin bangilaya poi hapo ke NIT ne hantu ngilai pedang kajing kendra jungi ban syek ya ki kot isla bat hadin ka bangilayo ban syek ya ki kot islam ngilap ba ni yo i bitang ka work permit work permit ba hadin kajing syek jungi kelawan nak report kulit ban khangla no yagi bat hadin kajing ya keren de nakipor pulit dilong pa kajingwan syek hakakat hatrik kandai ke bandon dekat haka liang ka district council bat nakaliang ka bos Sorkar nakalebo department de hadin ka hatrik ka bangilale ban syek bat kamut nakaliang ke district council kila penpau ngi hangdi ya ka ai ka ba kim sim lala ban poi namar ba iduna pala kita ki dia joki ki ban yu nomor bikidang don ki we pak ki jaka ki bakin lek ban survey ban page de tu kesni ha bagi syek bat gilap be ki datang ki work permit bat ha khat tarik hidup ke bangi ni syek ke bangi ru ngila page ha ya ki kot islapat kat kun kiles ki bangi ngilap ha khat ndu tarik kalong no babon bon ki thar ki Barjylla ki batrai hang tu kilajano pat ha kasni sonde ki lajano bat ngila yo ru ka jingtep bakila pet no di hadin ba nilayo ya kata hadin ke jingya don kalang jong ni usi ka Sohra bat ni nakaleng juga Synjuk hingila dawai na usi ba de ban penyo ya kalis jong kita ki priu ki palaja nang bangin dep bakini shenu kilet shenu kiwan ba kini kinum don shu ken wat tang ka jylla juni wat namar ngi sutu syai baki bami hi ki debi ki bambiang ki kot isla ki bambiang ki kot isla na kata kadau bangisa penbor ya keyboard kulit bakin perpoi yang ya kita kilis cukup beri ki baca oi walah hangi keladon lupa ke kerteng ke jingtip reng ikwa pat nak kulit bakin ai ke jing pensai jungi bat nak bor ki badai pej nak kanit ru kilah kulat di bakin saperpoi yang ya kita kilis cukup kita ki beri ki baca cuki kita ki beri ki baca badai ki nong trai Barjylla ti tebat sakawe kalong ke bangi kwa penpau ne bangi ngim sehun ba ka kan trekam tang kawat permen markati kedai ka schedule area ni so ni don kam ru ba nakaling ka district council bakan simkia bakan pej bat kementak ka jing pensai bangiyo ba ni don kam ya kata ka level clearance kaba kata ka level clearance kala bante lakam ya unu breu bawan nakiwe pat ki jylla bon penbiang lut ya ki kot kisla nadu ke epic ki Aadhaar ki panka ka police verification bat
bat ke residential road nak kisnong ke pakiwan ti kani kan isngo badakan ni kalenti ka bangilayo e ka jipsang isngo bakani kat kam de la kam namar bangitip bakani ka work permit menta kala de ka basu online system mo ka balade ka basu online system ka bakila ban basu online nak kawai ka jaka kila nak kawai ka jylla kila ban online kilayo ban wan hang ni ban pen itang baki de ki no solution jo kari India kani ka labor clearance certificate haba ni wat jingtip nang ni na po office kadai ka por nadu ka isi ka barim nadu badang shimti ba titos khain ti Lyngba ka jingpatha ka tu ka isi ka longba ngin yele no da kani ka labor clearance certificate ha ka be dei bat ban ai ki certificate kini kinong 3 ki bon na bar jing shisha kani ka labor clearance certificate ka baka initiate na po ka district council ka shulong bet bangin yo bante lakam ya ki nong trei ki bawan na bar khamtam e akabe dei bat ki contractors lani ki work orders ki ba ki we ki bana bar jong ka jylla ka jongi ki yo kam hangni apo ka state ka jongi ti halor kani ka labor clearance certificate ni ka jingmi jing ujor ka bomi mena kini ki khnjat sngi ka longba kumnungi ai ya ki labor clearance certificate ka wenga shukwa ban panchai ka ba nadu dang sedang hi kani ka isi ka bathamai ka kren shai ka dei bet tang ya ka trade license kanu ka kam ka ba ki try muluk ki jongi ki la ban le ngimnum ai ka trade license like no tang ye ki companies ki ba he ki ba ki try muluk ki mla ban tre ka kam ha ka be dei bat ka labor clearance certificate pede kini ki lesi ki berim ki la shim ya ki kerteng ki la ai ki receipts ki ba pher ki don kini ki labors ki ba namar kumba fintip kadon arbanta ka wei ka shibanta ka dei ba kini ki nong tre ki ba nabar warla ki syong ha Bihar ne ha Guwahati ne ha Kolkata ru Lyngba ka online ki la ban yo e ka labor permit ke jongki shwa bakin rung ki briu hang ni apo kani ka jylla ka jongi hendai na ka liang jongi ka district council pre ka wei shibanta na ka jingte lakam ka jongi ka dei ba kini ki nong trai ki ha ban one physically hang ni apo state jongi but hadin wa ki one hang ni apo ka jylla ka jongi kini ki ba yo ya ka lesi ka ne ban pet ya ka labor clearance certificate ki let ki site lani ki let ki construction site Syakinu ki jaka bakini ki labors ki don. But hadin bangilap bakini ki labors ki dei bawan nabar. Ngipan ya ki kot kisla ki bolong valid. Kum ki epic card, ki pan card, ki Aadhaar card, bat ka police verification ru. Kani ka pensisha yangi ba udai unong song snong ba pura jong kari India hai borok kawai. Ti katah ka dei kawai na ka jingte lakam ka bangi na ka liang jong ka district council ru ngi pha ha ka be dei bat kini ki bapet ya ka labor clearance certificate. Bat lada kini ki nong trei ki bon nabar kim don ki kot kisla ki bobyang ngi kentu la ni ngi pha ki contractors ki bon yalam ki shani ka jylla ka jongi ban pen phai no ki ki jaka ka ba ki wan. Henry hadu menta ha ka be dei bat ka labor clearance certificate kumangan chu ai nuksai pi kani ka list ka bangayo na po jiba resort hangte ha po Sohra uni utrai jong kani ka resort ula ai ngi ka list jong kini ki laborers ki badan hadu lai pulai ngot ki badai buat skill and unskilled laborers ti nakini ki nong trei jong u ki balai pulai ngot ula ai ngi ka certificate ba kini ki nong trei ki sa ha po ka jaka ka ba ki trei kemut kani ka dei ka pensisha ba ka dei ka residential certificate jong kini ki nong trei hadin bengiyo ini ka list ki pet ya ka labor clearance certificate ki let chakani ka jaka but ki pan ki kot kisla lada ki don ki kot kisla ki babyang ni issue ya ka tu ka clearance certificate kumba pila I hapo ki lat patai ku bor mo ni issue ya ki tu ki labor clearance certificate but halor ka tu ka jing issue jong ka tu ka labor clearance certificate ka pensisha ya ka jingdon jong tu briu ha kani ka jaka ka ba uni utrai upan ya ka tu ka labor certificate di shiban tangi la te lakam bat ngila pentip bat kasnong ka tharu ka tip ba uni unong trei udon ha ka particular site nani ha kanu ka jaka ka ba u trei lada ka district council dakam le ya kani ka labor clearance certificate kemut kamdan kanu ka jingte lakam uni laborer upalayo e ka work permit na po ka Sorkar na po ka Sorkar jong ka jylla ba udon chakanu jaka udon betip rai kani ka jingle ka jongi na ka district council Lyngba ka jing ai ka jongi kani ka labor clearance certificate ngila ban pinpoint hae uni unong trei ubawan nabar udon udai sisane em uta unong song snong ubalong genuine jong kari India dei halor kata kanong rim bangi sapani ki kot kisla bat dangila alap ki kot kisla yin sa ay ka tu ka certificate rei lada umdon ki kot kisla
ni penpai biang ya uni ubri buan nabar syaka jaka ka ba uwan bat ka jingkentu ka jonga ka longtang ka ni ka wei ba kino ki contractors ki bonra ki laborers na ba bakin sobha ban ai ngi de ka city po district council ba kini ki laborers ki ba ki dan kenang bangingin yo ban ai ki ka labor clearance certificate